Dakajing Treshitom, keyboard pulit ke riboy rengkat nak state rescue team bat ketenat fire and emergency service na riboy rangbah bala suba bala no yap ha Jingkieng he ke Pung Umïam lalap no mentagasngi na kete ke Pung bat kete ke Jingjia bala ke no bala suba bala no yap kalalong ke bashisha bat kani ke jingshisha ke lapau kadi hadian baya kemet jong ute rangbah lalap no mentagasngi na po jong kete ke Pung Umïam hajan ke Jingkieng he kumban pen ken mau keyboard pulit jong ke riboy ke lalap henen ke sngi ha kapor basau shiteng ay misten ya kawe ke kali ka mic bedon ya number ML not sanwai hinyau sanlai balanya da uskember lang kharmo flang nakashnong maulai mau tawar bat ka ay bala pensuba ya ki pulit bau te urang ba ula no yap ya de syakate kapung kadi hadin bau la penyeng ya ka kali harut jong ke Jingkieng bat ula e no ya shabi hapo jong ka kali bat ru lalap ya ka jacket bat ya ka mobile jong u de halo kani ke jing suba ba ute urang ba ula no yap yala de hakati kapung keyboard pulit jong kari boy bakan thup ru ya ke state rescue team bat katanat fire and emergency service kila persang banwat ya kemet jung u nakati kapung nadu henin kesngi bat kumba kalong hadu kapor janmit kimshem lalap setia ya kemet jong ute urang ba katkum ke jinge thu jong he pulit ka riboy u gir prasad laong ba keyboard pulit bat ki rescue team bat ki fire and emergency service mentagasngi kila beteng banwat ya kemet jong ute urang ba na po jong kete kapung bat deling ba ka jing treshi tom ki ken hun banwat ya kemet na po jong kete ko bat tang hapo kharwe shiteng beje mistem mentagasngi kila la ban sei no ya ute urang ba ulai thoru bahadin balalap ya kemet balasei na po jong kete kapung la penlong ya ke jing tokit kat kum ki kendon jong ka an bat ka jing tokit kadang ya chakmat banlap ya ka daw jong ka jing shim no jong ute urang ba ya la ka jong ka jing im da ka ban no yap ha kete ka Pung Umïam shushu ulai tho bahadin bala pendep kat kum ki kendon ke badi banle ya kemet jong ute urang ba la IT no she ke bahayeng ka badi hadin ba ki bahayeng asem jong ute urang ba kila kerpat ban pelai no na ka postmortem examination bala dep banle kat kum ki kendon jong ka an ula benram